Labba ringkat upria balane katu kat nepor minta kasni ula Ther shiki binta jong ka Thaiñ Umroi-Umiam kabala pensiir Mynsiem ru iki Nongrep kabadeiru ka ayom balas dang ka thunggatem kumala yo lum jingtem upria ringkat uslap kila Ther minta kasni hakapor kumbalai waje ai janmien bala sakhiru baki madan madya bat ki surok kila li shat kumbayor hadian bala tap de upria bat hadu bala tho yakani ka khubor ampat yo jingtep la ka don em ka jingjulor jong ki yen ki sam mat ki jingthung jingtam